Kadola Nongkhnum Hamiglaya, Kalakalong ka Jaka Jngohkai pertei ka Shngaiñ na kinong wan Jnggohkai, da ka Itynnad jong kamariang ba ka Long jaman ka Shngaiñ. Kinong wan Jnggohkai na Bangalore Jingïaroh ka Itynnad ka Kerpang, bat ki Jaka ki Itynnad jong ka kamtam ka KHASI wenya. Ki Itynnad jong ka te ka Jaka kalakring ya kinong wan Jnggohkai pertei. I think Meghalaya was one place where we always wanted to, see all the serene nature around. So we are here for almost like 13 days, and we have visited a lot of places around in Meghalaya. And this is our last stop. From here, we are going back to Shillong and then Guwahati. So we have seen the longest living routes. Bridge. Yeah, and Vienna is one of the beautiful waterfall that today we have been here after seeing Fifi waterfall and Krangsuri. But this is really good. I mean, here you can listen to your own breath, and it is just mesmerizing and so calm and peaceful. Hadian ka Jingïaroh ki executive member ka KHASI